khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mawkyrwat District Cycling Association hynnin ka sngi ka 8 tarik u Ïaïong 2025 ka la ïoh ban pynkut burom ïa u samla Kevin Lyngdoh Sangriang ryngkat ka jingai sngewbha da ka memento bad ka song pisa ba la noh synñiang da ka Planning Department. U samla Kevin Lyngdoh Sangriang u dei u samla uba la wanrah nam wanrah burom lyngba ka jingjop jong u ha ka jingïakhun ñiah cycle ba la tip da ka 21st National Mountain Bike Championship 2025 kaba la long ha Morni Hills ha ka jylla Haryana. Lah ban kdew ba ka jingpynkup burom jong ka MDCA ka dei hadien ba u samla Kevin Lyngdoh Sangriang u la ïoh ban khur artylli ki tama ksiar, kata ha ka Cross Country Time Trial bad ka Cross Country Olympic. Ha kane ka program la don lang u Bah B Mawlong, u IAS, u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, kum u kongsan, u Bah H S Diengdoh, u President ka South West Khasi Hills District Sports Association, u Bah Ambrose Thongni, u President jong ka Mawkyrwat District Sports Association, ki bahaïing hasem jong u samla Kevin Lyngdoh Sangriang lem bad kiwei de. Ai ka bor ka sap bad ban ïoh ïa ka bad ju ïoh kiba ïeng sem bad la support ha kane ka kam sport. Bad khublei shibun ïa i chairman, i president bad baroh ki member jong ka MDCA, Mawkyrwat District Cycling Association bad ka nong ïa ka welcoming programs. Mynta ka sngi bad mynta ruh u sir ba dei i Deputy Commissioner jong ka Mawkyrwat bad ïa i sir iba dei i President jong ka badminton bad jong ka swimming. Te hooid sir, kumba phi ong phi mynne, nga sngew ban pan map ïa kiba ïeng hasem ba last time nga khlem ïoh ïa result ba bha ka skul. Te nga kular ba nangne shakhmat ngan leh bha noh ryngkat bad ki jingpule. Bad sa kawei kaba nga kwah ban ong mynta ba nga shu sngew ba bun ïa kane ka cycling sport. Bun ki briew kiba shait ong ba ka cycling ki dang mut ba tharai ba bun kiba beiñ ïa kane ka sport cycling. Man ka por ha ka dang ngi leit practice ne ngi leit mo, ta shaei shaei bun kiba ïa beiñ. Nga tharai ba bun kiba tip ha shaphang ka cycling. Te hooid sir, nangne shakhmat nga kular ba ngan nang trei shitom shuh shuh ïa kane ka kam sport ryngkat bad ka jingpule. Bad kawei nga sngew ba hooid ka dei shisha ba kane ka dang dei tang ka beginning, ka dang dei tang ka jingsnam jong nga kane ka kam sport. Bad nga kular ba ngan nang trei shitom shuh shuh bad ngan nang leh haduh kut kumba nga ïohi ïa kiwei ki player ba na Mairang. Ba bun ki player kiba nga shu ïohi ba la neh haduh mynta te ngi ïohi long kiba bha. Te sa nga kum u khynnah nga khlem da nang han ban ai jingkren. Nga haduh ba ngan ïoh ïa kane ka lad. Kumba ka jingïalam jong ka MDCA nga ka ïalam sha du shatei Shillong. Lyngba ka jingïalam jong ki du shatei Shillong, ngi ïoh, nga shah select lyngba ka MCA, ka Meghalaya Cycling Association. Te ai khublei ïa ka Meghalaya Cycling Association ba ka la ïalam nga sha du shatei Wa nga ïoh ïa ka national championship. Te nga shu wan pynmat ba ngam da nang khan ka ken. Nga ïeng hangne ym dei tang kum DC, hynrei mynne ki ong ba tip ki member Meghalaya Cycling Association ki don ne em. Nga dei uwei member jong ka Meghalaya Cycling Association. Te nga ju long u president jong ka Meghalaya Cycling Association, nga ju long president arsien. Nga dei president ba nyngkong jong ka Meghalaya Cycling Association. Then hadien jong nga wan u Sir Abhishek Bhagotia, IAS, ba la ïoh transfer sha ka state mynta. Te nga long biang ma nga. Te ha ka jingbun kam nga khlem lah por shuh ban bat kam president, te la shim ti noh Bah Lenin mynta. Te ngam tip katno na phi phi tip ïa kata, ngam tip katno na phi phi tip ba ïa ki cheque jong ka Meghalaya Cycling Association nga seng ma nga hi mynta namar ba ka bank ngi pat ïa pynbeit bha ki ban change signatory mo. Te ka dang don hi kata ka jingïa ïa namar ba nga ruh bun kam, current president ruh bun kam. Te kino ki bank ki hok ban sign ka jingkot pisa te ka dang ïaid te ki ong ban lait ba ri ra ki khynnah ki leit sha shisha ki kam ki kam cycling bapher bapher te ka dang sign ma nga mynta te technically ha ka bank ka dang ïathuh ïa nga ïa ka president ka Meghalaya Cycling Association. To kam pher te sa shisien kumba la ong baroh te nga ruh nga kwah ban join ïa ki ba la ki nongkren ba shuwa ïa nga ban congratulate ban ai khublei ïa u Kevin Lyngdoh Sangriang ba wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka district baroh kawei, ar tylli ki gold medal. Bad u Welbenson Wahlang bad kiwei kiwei ki para cyclist ba ju shim bynta ha ki competition bapher bapher, bad u Welbenson nga tip u join u don lang ha ka National MTB Championship na ka Haryana. Te nyngkong nyngshah kumba ïohsngew ïa i hep Kevin i la ong ban ai nguh ïa U Blei, nga tharai kata dei nyngkong ruh ngi hap ai burom ïa U Blei. Te nga tharai ngim dei ban klet ïa kata. Hooid ka bor ka la pyndei na lade, hynrei nga tharai ka mynsiem ba phin ïa ka championship jong phi, competition jong phi bapher bapher, ka wan ka bor U Blei, phim lah ban leh hi na lade. Bun ki la ai jingkren bapher bapher shuwa ïa nga ba nga ruh nga bun ïa ki jingkren. Sngew dei ba i ong i Bah Stalin ba ngim dei ban klet kiwei ki kam kum khynnah, kum ba samla pule, ngim dei ban klet ïa ka jingpule jong phi. Nga sngewtynnat ïa ki jingrwai ba ki rwai mynne ki khynnah samla ki ong ba tur shaphrang bad ki da ong ruh ban burom ïa ki kmie ki kpa. Nga tharai ngim dei ban klet ïa ki kmie ki kpa kiba ai basem, kiba ai jingkyrchan ïa phi. Bad ruh kiwei kiwei kiba don hajan jong phi, ki para nongshong shnong, ki paralok, wat ki para ba shong cycle lang ruh. Ha kato ba nga shu tip ïa ka khubor ha ka Cycling Association group ruh ki la mention, ki ong ba ngi dei ban ai khublei ïa kine ki coach, ita i Mike Wahlang bad lehse ki don shuh kiwei kiwei la mention ba ki coach ha ka Cycling Association ki dang mention ïa kata, ki ong ai khublei lang ki coach ruh, nga tharai ba ai ka jingkyrshan ba ai jinghikai ïa phi. Te kiwei, i ong i Danny ruh ki jingbatai jong ngi, nga sngewtynnat ki batai ïa ka success, ïa ka by-product jong ka success jong phi, ka jingtrei jong phi. Te i la batai ruh ka kumno ka planning, ka support mo ïa ki khynnah samla, ïa ki youth jong ngi. Te bun bha ba ju wan approach sha ki office jong ngi, office sorkar bapher bapher, sports office, district sports ne, hapoh ka directorate of sports ne, wat ki planning department, ka planning branch of the district. Ki wan ki khynnah samla ban pan jingkyrshan ki jingjait kam. Ki ju wan ruh ki seng bhalang ban pan jingkyrshan ki khynnah samla, wat ki ban support ïa ki jong i Bah Welbenson bad i Kevin also. Te kawei nga shu pyrkhat ba ine ba ngi ai mynne ki 30,000, 40,000, ine jingkyrshan ba rit ngim lah ban ai than namar ba kato ka fund ba ngi ïoh na ka sorkar ngi hap ban bate lang sha ki khynnah samla, ki events, ki program. Kato lehse ka la shu ïarap phi ïa sait ban shu support ïa ka bai leit bai wan jong phi, ka bai ticket, ka bai bam, ka bai sah, accommodation. Te ynda poi mynne i kpa jong phi dang ong ba kita ka tiar, lane kita ka instrument ba phi donkam ba phi jop. Ka shongdor, ka heh ka dor. La ai nuksa ka jinglehkai cricket, ka bat, ka shu shna hi, ka bat, ka thied. Bad nga ruh don wan approach ïa nga ki ong ba kwah ban sponsor ban thied ka cycle ba shi lak tam. Uto u Sir Abhishek Bhagotia ba long president hadien jong nga ruh ka cycle jong u ba shi lak tam. Nga ong phi leit ïa cycle ba kata, kata cycle jong nga, nga don MTB nga pyndonkam 55,000 nga sngewrem. Nga phi 55,000 nga pyndonkam ka mongoose. Sawren ba nga ong, nga jop ne khynnah ngi thied ba ka sport 20,000, ka 50,000. Tang nga thied, nga thied. Te nga sngew ïa nga hi shi met ka la shu biang. Te nga tharai lehse namar ka sporting event ïoh lehse phi donkam ba kham long kyrpang. Nga nang kren bad i officer sport planning, ong ngin sa kren bad u district sports officer ruh. Ong lehse ïa kata ngi kren bad ka cycling, Meghalaya Cycling Association ruh, ngi ong ba lehse ba ngin kyrshan ïa uwei pa uwei u cyclist ban ai ka cycle kaba rem ban lah ban lah. Te ka Meghalaya Cycling Association ki leh kumno, ki thied ki cycle ba rem, ki ar tylli, ki buh bad ki, bad ka association. Da phi kwah practice, da phi kwah leit training na kato, pyndonkam na kato. Da ki hap leit shi championship ruh, pyndonkam na kato. Lehse ngi hapoh district ngi lah pyndonkam na kata, kajuh ka nuksa hi ba ngin invest ka cycle kaba rem. Ngam kular mo, kata ngin hap pyrkhat ïa ki pisa, em, ngin hap ïa mynjur lang DSO ruh. Ba lada ngi lah ban invest ka cycle ba rem, lada ngi lah ban save na lade ruh, ngi lah ban ïa beit tyngka lang, na ka association, na ka sports office, na ngi planning. Te kata ka cycle kan mat don lang bad ka association, ka district association hangne Mawkyrwat. Mano mano khynnah samla ba kwah ban leit practice, kwah ban train, lah ban kwah ban leit sha ki championship, lah ban pyndonkam na kata. Kan shu long, kan shu leit shu lor, shu ai kylliang. Te sa kawei nga shu kwah ban ong ba kajuh don kane ka jingkren ka phareng shu ong ba don't rest on your laurels. Hooid, phi lah ban rah ar tylli ki tang ksiar. Ki dei dang khynnah, dang 15 snem, dang bun ki bynta, ki snem kiba nang ïaid ha khmat jong phi, lehse nang bun shuh ki medal, ki award ki lah ban nang ïoh. Tang ba ym kut hangta. Ba teng teng don ki khynnah samla ba ki da la jop ruh ruh ka takma kaba kham khmat. Teng teng ki klet noh, ki long jai jai noh. Ki na ka ksiar ka la rupa rupa, ka bronze, ka dei kato teng teng ki jop ïa shuh. Te kawei pyndonkam ka dei ban da hap discipline. Ïa ban bati ka por jong phi, pyndonkam ka por jong phi, phi dang dei khynnah samla, ban bati ka por jong phi, lano phi practice, lano phi khreh kot. Kan don ka por phi kwah ban shong fight, kan don ka por phi kwah ban relax, kan don ka por phi kwah ban pyndonkam ban pynlut por bad ki paralok jong phi, phin relax, phi leh sngewbha, ym dei kam dei kiba bakla, ym dei phin shu long suk discipline, phin don por shu tang ban phin lehkai, phin relax, phin enjoy ka jingim. Phi dang khynnah, ka jingim phi hap ban enjoy. Peit bha ka bam ka dih, diet ka dei long important bha khamtam kum sports person phi cycling phi peit bha ba ki, ngam tip ba phi lah ban consult dietitian, protein phi ban bam kata, shi sngi ki jhur phi ban bam kata. Te namar ba ka health jong phi kam dei ban trei. Bad ka hap khreh kot, bad ka shong cycle, bad ka leh sport. Phi hap ban manage bha ka por, manage bha ka jingpule kot. Kynmaw ka thiah ka dem ruh. Bun bha ki teng nga lap ki bahaïing basem la jong nga shu ong kata. Teng teng bun kam palat. Bad nga lade teng teng nga shu suffer na kata. Bun kam palat thiah miet, lashai bun ki program hap ki lang step. Thiah tang 5 kynta, 4 kynta. Hooid por ba nga dang pule, nga pass engineering, por pule engineering, por exam ngi thiah tang 4 kynta, tang 3 kynta. Tang ba shisien lano. Por exam ïoh lehse ngi hap leh mynta, hynrei kum ka regular habit jong phi, long kumno 7 kynta shaneng, 7 kynta 4 kynta peit ba phin ïoh ka jingïohthiah kaba biang. Ym dei tang phi shu thiah 1 baje, 1 baje, hynrei ka dei phi dei ïohthiah, ym dei phi shu don jingthiah 8 kynta, lane 7 kynta, te phi dei ïohthiah, phi ban rest, ka met ka phad jong phi ban rest. Ïa baroh ki cyclist ba la ym dei tang Kevin, baroh ki Kevin ha ka sporting activity. Ym dei tang phi long nuksa hangne ha Mawkyrwat lane South West Khasi Hills. Kynmaw ba da ba phi wanrah nam kane phi la long nuksa ïa ka Meghalaya baroh kawei. Ka Meghalaya Cycling Association ruh ka la ithuh ïa phi, ka la ïohi, ka la sngewthuh ba phi dei, phi don kata potential, phi lah ban leh kiei kiei ba kiwei kin lah. Kane ka dei kaei ba nga tharai ka dei tang sienjam ba nyngkong, phi ong phi da lade ba ka dei tang the beginning ong phi. Te kane ka dang ïalam ïa phi kham shakhmat, kan ïalam ïa kiwei kiwei ki khynnah samla ruh kham shakhmat. Ym dei tang ma phi phin ïoh shuh shuh ïa ki takma ksiar, ai ba na kane ka sienjam jong phi kan ai lad ïa kiwei kiwei ki khynnah samla ruh ba kin tur shakhmat. Nga sngewsarong ba nga long DC jong kane ka district namar ba nga ïohi ïa lade nga ba ju shong cycle. Por nga wan shane ngi katno tang ha lynti, man ba nga leit Shillong, wan Shillong, ha lynti katno ngut shu ba shong cycle. Katno ngut shu ba lehkai step. Te nga peit ba kane ka district ka paw ka shakhmat ha ka jingmareh, ka jingactive. Kumba ngi active. Te bad ka cycling, te mynta ka wan sha ma phi, ka wanrah nam ka cycling. Ba nga ïohi katno ki briew ki sngewtynnat ïa ka sports. Te kum mynne nga la khana ba stadium ni. Ngi ki wah ne harud hajan DC office ki jing i don beit nang step step. Nga tip nga step i don. Kata ka dei ba ki briew ne ba South West Khasi Hills, ki briew ne ba Mawkyrwat, ki sngewtynnat ïa ka sports, ki sngewtynnat ïa ka koit ka khiah, ki dei kaba nga ïa lade nga sngewsarong. Nga sngewsarong ban ïakut ki briew shabar ka district, ba ka don ha ka district ki briew ki koit ki khiah. Ki ban long ki nuksa ïa kiwei, kiwei kin pynbun. Bad i khun jong nga ruh i wan shuti shane, i la ong, i la ïohi ki khynnah u mareh kai, i la ong, ïa khie lang step. Da phai ka nor ka ïa khie lang step, ïa mareh kai step. Ban ïa long lang ki para nong Mawkyrwat. Te ngam da bun ki ktien ban ong bad ba miet ka por ba nang ïa, te kine ki ktien, ngan tip ba long yang ïa phi bad ai U Blei u kyrkhu ïa phi, ïa ka seng jong phi, bad ïa phi para nongshong cycle, U Blei u kyrkhu ba. Ka long ka sngi kaba sngewkmen. Balei nga ong kumta? Namar ba ngi kum ka association kaba thymmai jong ngi dang form. Nga tharai kynmaw nga pynlong ïa ka ithuh khmat ïa ka seng jong ngi. Ka long kaba jop bad ba la wan ban long chief guest ka sngi ngi pynithuh ïa ka association jong ngi kumba la ong ba gop ba ïa ka kmie jong ka association ngi. Ki association baroh kumta kiba bun ki la affiliate bad ngi. Affiliation kam mut ba ngi tuklar ngi kam jong ki, phi lah ban leh kaei kaei ka sngewbit kaba long ban. Ka jingdon jong ngi kan long shuh shuh ka jingïarap jong ki. Bad nga shu ïathuh ïa phi khyndiat shuh ban kren, ngam da kren jrong namar ka kum uwei na ki nongpynleit sorkar ba sngewthuh. Sngewthuh uwei. Ka kumba sngewthuh ngi. Te ngi shim bynta shibun ïa. Ka nang ban president jong ka South West Khasi District Badminton Association, president jong ka South West Khasi District Swimming Association, president jong ka Nokrek Area Veteran Football Association, bad mynta ka dei. Bad haduh kumne kumba nga long mynta ruh ïa lade nga la kwah ruh active sport. La kano kano program ba dei sport ba phi khot ïa nga ngam ju fail. Ngan ïathuh mynta ki don kine ki, ka regular game hangne MDSA. Ka Super Division, First Division, ngam ju miss. Naduh lada long na 10 baje ruh nga leit, haduh ko 4 baje. Mynta ka mo phi nga la free. Long discipline la. Naduh long discipline ka pynpur ïa ba. Pyndonkam na batai ka pynpur. Kaei ka jingmut discipline. Kali jingmut. Ngi dang ïakren mynne ba ong ki don teng teng ki briew pop khmat na ka dei ka ngi naduh kham mynshuwa ba nga dang leit bun kiba la leit noh. Ki leit noh kloi kloi. Ki dei ki legends ba ong ki leit noh kloi kloi namar balei. Ka sangkiew ka nam. Ka tang ba dei shongkai ki heh ki hai. La ïoh ban leit shong ha ki hotel kiba rem, ki Taj Hotel, ki five star hotel. Sdang sa dei ki standard hangto ki fail ba ki leit noh. La ïoh shong ki five star hotel Delhi, Kolkata, Mumbai. La donkam ban leh sa kiei kiei kiwei pat kiba kham suk hangto. Te kane ka dei kawei kaba ngam shu ktien ki phi. Ngi la ïaid ki lynti, ka jingïaid ki lynti. Kum ki nongpynlong ka bad ter ter. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba kmen ïa phi. Artylli ki takma. Artylli ki takma ki wanrah. Tang kat kane ka rynïeng ki phi, kat kane kat ka. Kan dei. Shisha phi long, nga tharai ka jylla hi ruh kawei mynta ki peit khmat sha phi. Nangta hi ruh ka district South West Khasi District, na ka shnong Dom ruh. U don khynnah ba sei kat hi ruh. Ngi kynmaw trai ïa kine kiwei kiwei ki sportsman kiba nga donkam kynmaw. Ba ïoh, ba dei kat kane, ba dei kane ka sien. Te, ka shu ai ngi kyrkhu ïa phi, ïa ki kmie ki kpa. Hikai ïa u khynnah, ka ktien wei ong hikai ïa u khynnah ha lynti ba dei. Te un ym kylla shuh ban kylla ba. Te ka dei ka spirit kaba phi dei hikai ïa ki khun.